President ka VPP uba Arden Embasai moit ka sngi palay lo penpaw ka jingsong scam baka VPP kan yo ka jingkashan ka bapura wat harilum Garo wat lada ki don ki bapersyang banyalam bakla baka VPP ka dei ka party jang ki khasi. Habakli ka jingdawa ka VPP bakan pynkylla ka Reservation Policy kan don jingktah ni ya ka party harilum Garo uba Arden ulay thu bakani kanom don jingktah nama ka ïakhun ban pynkylla ka Reservation Policy kamday ban persya iki Garo hinray ka sarkar ka bakuman ban pinbet ka State Reservation Policy katkum ka jingdawa ka por bat ka jingdon priu. Ulay thu ru baki don ki riu rangba ki banarilum Garo ki pinpaw baka lintiyat ka ba ka VPP ka shim ka day ka linti ka bathamay bat ka bashitom bat ka bala ru. Klaya ka sanday na sa rilum Garo. Hato laksana kalian ka VPP kadang ka jing smaktut bala lasay la ka lej ban ïakhun elekshon na sa rilum Garo. Ya ki pajba Garo kinong bakane ka day ka party kasi kim pediang syu. Ika jingile ako jingi kamday bat ki para Garo. Ka jingile ako jingi kalomba ka sarkar. Ka jingile ako jingi kalomban panbahay ka Reservation Policy. Ka jingile ako jingi day biki an. Kamday ka jingile persya ya ka jat benrebor. Tengangit ba tole ese manta don ginong pensit agad yang gamon kilaban sungthu bakla. Mereka sapoy ka por baki kin sungthu baka eke bangingi ni kren ka eke bangi dawa ka day hok. Ka baki pai ba Garo kim day ki ba nga tip ha nga don ki polo Garo ki bobon ki sungthu bangi kren ya kalinti. Kani kamdi ka jingko ajibor ka jingi bantu ya ka hok ka jongki. Ka mga lada ong ngim ko bantu ya ka hok jongnu ru. Tenre ya ka hok ka jingi ru ni kwa kan ban pene ban yada kan. Kata ka diga nong rebe jong. Tengam i ba kan don ka jingi. Bangin lej sa Garo Hills ban pangklan ya ka party ka jingi. Pi kalinti ka bangingi ya. Kalau thamai kamtam se than Garo Hills ki rirong ba ki ang kani kalinti ka bapiya. Kalau kalinti ka bade ya. Kidon ginong yalam balang ka linti ka ba e ka linti ka ba thamai ka bangi hap an prestom.